Khublei ya pi barok ki paralok apok kabri hynniew trep hynniew skum hakani kapor ka bynta ngakwa ban kren khndiat sapang ka jinglek thebut ka jongi habayade bat kasni thebut haka apawai tarik jong mynta banai ar hajar ar pesan ngachukwa ban kren hangne daga besit ka basai naka benta jong kitu ki paralok jong kitu ki khun jong kabri hynniew trep hynniew skum ngachukwa ban ai jingmut lada kisnyo yade tenga kerpat ya pi siapa sa share syaki parlok ki jongki ya kane ka video knang bakin tip bat bakin syai bha ya kane ka jingkran ka jonga bat nga kerpat ru ya pi bakin page hadu bandakut knang bakin tip ya ka ka ba ngalak kren ha kane ka video nak liang ka jonga ngakwa ban snyo ki katu ka ni teli ki mat lane ki katu ka ni teli ki jing ai jing mot naka benta jong kabri hynniew trep hynniew skum ki khun naka benta ki khun jong kabri hynniew trep hynniew skum hapo gari khasi jaiñtia ba ika jongi hagasni bangin lek thep ya ki vot ki jongi habayade bat ka vot ka jongi hagisni ki bangin lek thep ni lek dakamen sim ka bakhoi bat dakamen sim ka ba klemdon ka jing ar tatin bat habangin lek watsha bangin sha thit ha u candidate lane ha ka candidate lane ha kita kinong ialam habangin lek ban thep ya ki vot ki jongi ni don kam ban prakhat ba ka vot ka shivot ka jongi knang bangin namba be la shai la shisni ladang sha thit ha u ne ka kinong mikmat ki jongi lane kita ki candidate ki jongi ladang isya thit haki katu ka vote ka jongi kamde shu ka vote ka jongi lane kamde shu da kamon ka balai lui nrei kamde shu da kamon ka jongi bat kadon ki jingte ki jingkhum na ka benta ka jongi omde shu na ka bangi shu thep ya ki vote da kamen sim bat da kamon la jong nrei da ka bangi shu sya thit na u ne na ka nong ialam lane kita ki candidate ki jongi habayade bat kata ngidon kam ban perkhat yalade halade banginom sya ban thit lane banginom sim ya ki pisa kabaki ai lane ya kita kicing ai sim phak ka jongki tang hakum hakini ki por ki wan haki sisin san snem kalong hi tik kum ba wan ka christmas bat wan usnem thmai ninya khawai ninya pan khoi ki ying ki sem bat kan long tik kumta namar hakini kindiat por niyo i ka jingya rum yami jong une ka candidate ka badon haki chnong bat haki constituency laki jong ki jong kane ka jingrung ka jingmi ka jongki niyo i like no tang haki san snem ki ba mynta Henry like not tang hakine ki kindiat sni bat ki kindet benai enda kila job pat nim enda kila yo ban chong hakachuki kim tip chu yangi bat mangi ni dei ki e bat mangi ru nim tip nim itu chu yaki hakine ki por ki ba mynta ki jingfon ki kring ki pa ki phone ki mobile ki jongi hadu bangimla chu ban receive yaki Henry enda la dep hakine ki benai bat hakine ki sni enda la dep wat ba ka phone ka jongi kala ja sakendong omdon chu ba phone lane ban text yangi kalong hitik kumba hakapor ki kindiat sni bat ki kindiat por nakwa bat gentu hangne nakabenta ki khun jong kabri hynniew trep hynniew skum buat sya bangin sya thit haki tongin lek daga mensim ka balai loj tongin lek daga mensim ka bakhoi basuba bangin yon ya budam la ha uno u candidate lane ka candidate yon daga bakhoi mensim om daga bangin sya thit lane om daga ba ni sya penbor yano re yano tekene tangkumne Khublei shibun parlok lada pidon kam chu ban yathu nakabenta ki wei pat ki video ngan sawan ra hakane ka channel ka jonga te Khublei shibun ya pi iwei bat simbha lada kisnyo ya dei lane snyo ya hap ya kane ka jingkran ka jonga simbha sa share sya ki parlok ki jongki knang bakinom sya ialam bakla ha u ne ka breu te kumta Khublei shibun